Kinoi lam snong kasnong dong tinger nagathan Warsan Lingdor Southwest Castles District haka arpau tere ujeliu arjar arpulai kila kendet threat kumboyo todong besen hadian ba kila yo pedang yaki kot kisla naga office jong video mau kerwat kiba pen I syai kedar ba usordar elektor jong kasnong dong tinger ukayos dkhar ulasoi tu yaki rai la negi resolution jong ke executive committee klem ka jing tep jong ki dkhot ka EC tang ban yo pen trei hi yaki scheme ba pralak tingka lingba ka SRWP arjar arpo arjar pulai. Habakran sikilat pathai kubor hadin ka jing let me apo ka office video u secretary jong ka snong nong tinger uba Marlos nong plang u vice chairman uba warding bor marthong bar uba osdingwell sangriang kipere gi dkhot jong ka EC kila ya thu bakat kum ka ne ka resolution bala yo na po block office bat bala soi do ba kayos dkhar ka executive committee jong snong nong tinger kala yo ban ya shong perkhat kam ha ka khat santre u ya yong arja apulai bala soi ru dah nyongot gi dkhot jong ka EC henry ha ka jing shisha ka EC kam dan jing TBA halor kani ka benta kini kirang ba kile thu shu ba ka ba phalla ka long ba ka te ka EC ka ba sukam da mano re mano kala rai ru ban shania hi hau sordar uba kayos dekhar ban pentraya ka madan football ka bala mang pisa lai lak tingka kat ba ya ka jingking yat kijat ka ba lai lak tingka bat ka public toilet ka ba ar lak tingka la shania hau ba Failan Star El Sangriang ban pentrai din bangli yo jingtip ba nakaliang jong pemilih ulai sanction yaga do bersang nonggar pralak tengka kata kalong kontu yagi lightly ki scheme kata kalong gawe ka man construction ka playground ka belong lailak gawe ka construction of RCC footbridge ka belong lailak bat gawe ka construction of public toilet at nong tengah hi kata di arlak de borok ini scheme gilong pralak ka de scheme jong arab ulai ka de baka SRWP scheme ka bala wan lembah ka office jong video. Jadi mili so ya kane na kalian jongi kung kasuti mi ya up militi balano kita akan poi. Hadin katu kane benai nilai iba kila don pede gi tak kitchen kum kane ka RCC footbridge kila sedang pentrei. Kat bangi na kalian kasuti pede ngim don cing tipe halor kane. Halor kane kanong rem na kalian jong ngi laimut bersamut tu ban haning yawan tang laimut. Ngi lapha ka ngi lawan mi sya office jong video ban ngin pan cing tip la kane ka kam layat kumno. Hadin mengalih mi office rempa ka jing tho tengi layo ya kaniga kopi kebangi layo kaniga resolution kaba usordar jongi ulai apo office na taban penbit penbiang ya kaniga jingtre tengi dap ka jing sulungo hangne ba haba ka suti kumti kapat yo ban ya krene halor kaniga kam hanre hangni lalap ba nakaliang jong usordar ulasoi hangne sordar lektor uke dekar kabumut ba ulasong ya kaniga suti haka khatsam tarik prai basawar jar pulai ba hangni layo I ba ulap IT yang ini gijing tray golong ba nang taka madam la pentray la shania ha star kayus dekhar golong isordar kadba ya ka footbridge pat ka balong lailak la shania ha ba Failan Star lengdo sangriang ban pentray nang ta ya ka public toilet bede ka balong arlak la shania ba Ferdinand lengdo sangriang ban pentray te kani galong ga ka bom la ban priang nangi kum ga eksekutif bro kowe namar bayang ni ka kam la sule marwe da usordar Nomor baleng yang malek marwah hadin mengeliyo egani resolution kidon ka sign jo kita ki present member hangne PUI hangne ngane tu bi ba ki dekhot jong ka executive committee jo ka personal ngar kidon khat wingut kata ba ngeliyo dak approval na UCM jo kanong stoy nomor bana kalian jong ni ga manong stoy ni le dak approval ya ka ki dekhot jong ka executive dorbar te hangne bedeng yo I ba na bedeng kini ni kendai ngut hangne usodar ai dan kendai ngut na bedeng kini kendai ngut tang saumut ki badai hok ki executive jong ka dorbar sno Nrai sangut pada kidai ki bom dai sedia ki dekhot eksekutif jong ka dorbar song kidai tang ki dekhot jong ka dorbar song ka bang ni kidon la kasoi ka sign dengan solongo ba let's say nomor ba ya kan ni ula le thok te let's say wat ini ki nomor let's say ba u susoi thok wat ini kertan ki bom dai ki dekhot eksekutif bro bat kini ki eksekutif bro let's say ngila long ba ula ban susoi tu hido sodar marwe nomor ba kumnu kini ki dekhot kini ki laimut saumut bersodar ki soy kum ki eksekutif member persen yang khatan tare kaba ni klem penlong wada ka eksekutif hang nuru wada ka dor bat kusnem sang senam minang penlong haka ar pio tari jom punai mi mutau senam hi te kani galong ka ega bana kalian jongi kum ki khot ka eksekutif nimla pan priang kanya kani ka jingle tu ka jonggu sodar ni panong mangin perlem jur yo sodar ngin ong er pertama ka jilong briu hi bun ki bumbiang ki don hi pedeng di jingduna mo borok don briu bumbiang rena kalian jonga ba ni lap balada kum unong sinsar snong le ukli nong sinsar nong snong bo pet ka bahagamiat bo pet ka roy ka par bo pet ru wat ya ka yap ka im jong pai ba udai sora mo ukli jong snong udang ya lam ya kum gini gijai te nga ngaso nong bangi penram ya kum gini gijai kam
tengok ba nga kentu sorar ba nang ne sekmat ba numlem ni mini kam nomar balik se gani ladang inra war cek office yang sim ru lele kit khot kador bersnang ladang inra da kador bar ban pentip pai bah lor kani le se kan long ke jing komplain wa yo sorar mo te kata kalau ka ga bom la ban priang mo nam ta jungi mar ba ye ki kam ha ka bai de ke jing yo isu di ta dorno ya la ka jong ka kli kumbang mo mar ba kat kli yang sorar su snai gini ki kot kisla ki ban long ke ba bom long ke ba sisa de kan long ka ba bom la ban priang ka hangi kum ka do bersnong hi bro goy te ni isu ong da bangi penram ya ni ka kam ka sorar wale ngai ban da pada kondam juga tatang kumta hi ba ong ba baro Hebrew bumbiang mo rai la kumnu kumnu pri shwa bale inu kam de ban ni don kharwe ngut ki dekhot ki ban ya te ki ban ya khmi ka bah ka miat ya ka sansar khadar po ka ka thong la de ban ya sulok ban ya kren gen umde ngi ban sulet ni ban sai sing su ban pan mong ba wat ki bumde ki dekhot jo ka sutip ula penrum kum sutip la pen i hadu kat ne te ka lolong ka jingle ran ne ka saudara lor kata udah saudara lektor saudara bala ban chits im ban tum sim bi kata kalau jingle ran haka juga por nang kalian jonga ngade bas charman ngade lendo elektor ngar kaju para elektor hi bat kaju kurang saudara mereka kami hak po song ko thau kade ka kam jong saudara ba kham hakli gain dari hadir ladang saudara don ngar ngade ngar ngadon bor hi ban tre kum nong sensa po ko song thau ta kada ngi kerpat mo kum gi para nong sensa ngi kerpat bong ba la kum nu ka kam la kade hak nu tar ngi de ya ya lenti tre kam le kam de man shu ya den ko ding per bong ne nomar ba le sikan warak penban ka ega jing le ran mo hak mat ki we bat ki snong ki marjan le ni wat hak ki ngilam dong ba hapo ka ri ba jaj guru jongi ra ki nong yalam ki long kum ni ko we ki snong ka ju nikat bangi nang ya keren nginang ya khi ya ka jing ya teli nginang ya wat ya kata ka jing ya teli ka jing e ka jing light na ka bam sap ka bam pong re kinang ni bat kum gini i kala long kum ba kanir kala la dangin keren ngila no bakal ada ke bom sap de la dam don ke bom sap boleh kalong kum ni mo ada ben sai kan kata na kalian jungi ka ki dekhot ki bangi don hane bat ki we ki bom don hane ngi kwa wa na kalian ka office jong video kin sengai swa ha ka bade ban pelat ki bisa pilan jadi ha ka bade ban penjat saja kan ni tre kat bangi ngim 48 pen baik ngoi pat na kalian jungi ngim wan ang ni ban office lene ha hang ni ngim wan ban persyak ya kan ni skim ikhlaman ban persyak dari ngisuan tam rio sai bat kenang bang induan minjat ya kan kuno kam minjat ya berhenti kata kan marba YouTube ni UI ba ko order ka de bin penong sai bin ba house ke trishnam kan ba ya kan ko order ni ikhlem yo pediang kum ka sutip kan ba labat bor da manu pada su snai gini ki kot ki slaru ha ka lenti ka bum dei bat de halor kata kan rim ba kenang bang ini sai kalau ngi haban da pen bet ni hab da pen bet pen biang sona ka sutip ban ngisa wanra pada kot ki slasha po juga blok bar ka blok kala pan sa pen bet ni ka Dr. Dipankar Das, DM Cardiology, MD Medicine, nak Swagat Hospital Guwahati, undon hanong ba Shillong, haka arba South Rik ujiliw, 8,000 arpulay, na duwa kapor katway baje Minstep, Howardland Hospital. Undon ru haka si sadjan kabasaw, man lau banay. Kino kibran jing pangklong snam, kilaban wan ni silok yu. Call how number, kandai not, pra kandai, not kandai, nyo kandai, not nyo.